Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. What's up everyone, this is Jonas Blue. I'm heading to India for the Cherry Blossom Festival in Shillong on the 19th of November 2023. And I can't wait to see you all there. Peace. Baby, we don't need no reason why. Let's go! Come on, come on, come over. Try to avoid some noise. Shen ka sarkar jilla kan salum da ka jingelang yaki kinhun bapher kata yaki kli nong sinchar shnong yaki seng bhalang bat yaki seng san perthai banya kren halo ka jingpen phai jong ka Ministry of Home Affairs ka sarkar pedeng ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill arajar arpho kabala pha langru bat katu kat ni ki jingken tho ka baong hatu ka ni ka bill kan ngeteng kho na em bat ka an jong ka sarkar pedeng ya kini la pentip du Presiden jongka Nyotrep Youth Council uba Roy Kupar Sindram hadian ke jengya kendo ya uba Preston Tensong ubelong usembut Menteri Rangba jongga jela haka khasan trik unai weng arajar alpulai uba Sindram ulaya thuru baka seng kelapan jing pensyai no usembut Menteri Rangba haka bayadai bat ke resolution jongka inner line permit bala menjur daga yeng dorbar tauan ke jela house nam arajar khat khandai di katkum ka jingyo i ke jongi lamba kilat patai kabor ba ka mo kataka MHC kala phai ka bil kala pen phai kala ta bil sa ka sarkar jela haringkat ki katu kan ni teliki jingken tho ti khnang ban yashai ba balai ke MHC ka phai ka ni ka bil sa ka sarkar jela bat ke ka ba ka sarkar jela kan le halor kan ni ka jingken tho la ni ka observation jong ka MHC ngilayo ban ni kendu yo sembut Menteri Rangba jong jela ba Preston Tungsong ban keli ya kata ka jing batha la ni ka direction jong MHC ti ha ka jing keren ka jongi na kalyang jong i ba Preston la penpa ba kaladon ka city ka Pelawan na po ka MHC haringkat ka jing penpai ta ka bil bat ha kata ka city ka MHC kala batha ya ka sarkar jela ba ka dei ban revisit ya ka ni ka bil ya ka balapa saus nem arja arpo ya bang geli ya kidaw kiba kita kidaw kiba ka MHC ka ai ban penpai kala ya ka ni ka bil nakaliang joy sembut Menteri Rangba la penpau yang i ba KMHC kadon kata ka reservation bai dei ba kumnu ba sarkar jela kan penteri kami kini kendon banbu ya kita gigit langit lani ki kherdom ban check lani ban regulate ya ka jingrum jingmi jong ki brio ki bawan ki wei pat ki jela sa kani ka jela ka jong i ti ila pentep ru yang i ba ha ka bai dei ba kani ka kam nakaliang jong ka sarkar hakini ki sngi ki ban sawan kan sakot ya kejingyalang ya ki stakeholders kemud ya ki seng halang ya ki seng sai pertai ki rupa khmat jong jela ban ya kren halor kan ni ka city ka balayo na ka MHC bat ban thawi kilat kilenti bakumno ka sarkar jela kan jubab ya kan ni ka city lane kai ka ba maka ka hab ban le khnang bangin la ban penting kena ba kan ni ka bill ya ka bala pa sa usnem acha arpo on la ban penteri kam lane ban yo ya ka sendo governor ti nakaliang ka jongi ngi lapan ru ya kata ka city ka ba ya ka ba ka MHC ka la pha nang ban nakaliang jong seng nin yo ban ya pet benya ya kita ki observation ya ka ba ka MHC ka ai nang mengin la ban ai jingmut ka sarkar jela ke ka ba ka sarkar jela kan le na kam ta ba hatam ya ka nang ban penting kenapa kan ni ka bil kan trikam ti ka jing kren ka long katang nakaliang jong sembut Menteri Rangba ulah pentip yang i bah kini gisngi ki bah khmat on sakhot yangi harangkat bakiwi ki seng halang ki rupa khmat ka jela ban ya kren alor kan ka city bat hadin kata le sin nakaliang jong seng en sala ban ong lane benjubab ki jing kita ki jing ajing mut ki bangi ngila ban ajing mut ka sarkar ti kata ka ki jing kren ka bangi kren meta si bat ha bai dei pat ba KLP nakaliang jong seng ila ong ba ki don artli ki jing doa ki jongi ka wei ka long ba hadin ka resolution melapa sosna ajak hak kendai ka sarkar jela kala pha itu resolution syaka sarkar kemi mandawa bade menteri kami KLP tingila keliru kai ke bajai KLP kindakan ma kini ki syua ka election hadin ke election syua ka election ngilawan bani kendu sembut Menteri Rangba angkat ketu bajing yaki ang teh po kerdop jang sekretariat hak tu kasngi lakular yangi ba Menteri Rangba harangkat bat ki cabinet minister kin salit bani kendu yo home minister bat yo prime minister jong ka jala jong ka ri India tila pentip yang iba chief minister haringkat bagi minister kilaya kendu ya hadu yo prime minister jokari India bat habai dei ba KLP hadu mentang hadu tat ani khidmat ka sarkar India kampat ai ka jubab
kabasyai lakam menteri kam ni tina kalian jong kaseng sa sisian pat ngila banjur ngila ong ya u sembut menteri rang ba ka kamram jong kasor kerjela bat jong kayim dor bar thau en hibro kawela ni kitru phongut ki amali kam dei ban cukut tang ka bapa se ka resolution ringi kwa ba kasor kerjela ka dei ban yalam nakhmat ban penting kena ba kasor ban pen so thu ya kasor ka kami ba balai kum ka jela bat kum kirit pat ka ni ka jela ka jong ngi don kam ya ka LP tina kalian ka jong sembut menteri rang ba ula ong ngi ba kajing ya kajing tiet kajing khang jong ka sarkar kami kampat kut kalian jong ka sarkar jela kandang ya le ban pen kenmau kandang ya le ban kentu ya ka sarkar kami bahkan menteri kami ke LPD in the meantime hakani ka hakju ka poru ya kata ya amendment bill jong senam arca arko ka sarkar jela kan study bat kan sakhot yang ngiru ban ya keren bat ban ya flu jingmut halor kani ka jing thok ka belawan ko PMG kata ka jing ya keren jong ni petang sing ya by day ba ka MRSSE arca khandriu ka an mo jong senam arca khandriu ka stan jong ka seng kanong rim ka ba ka seng ka yeng nadu ka stang kalong ba kani ka bill kamdon ni kita gi beniat ki balak lente la kam ka jing rum kertap jong ki beri ki banaba kay ka bangi ngi yo i lamba kani ka an kalong ba ka de tang kata ka register ka ban bu jingkhen ni ki nong sawai kam de ka register ka ban bu jingkhen ni ki beri ki boan na saba namar hakani ke amar si arja khandri umde tang ki beri ki banaba ki ban cha bu jingkhen kindir ki jongi ki boan na ki wi pat ki snong ki ban wan sawai hakani ka khamtam me hapo nong ba shlong tengi ngi khen bakani ka an kanom trikam dele le do am ban perking ya ka jingrung kertap jong ki beri ki banaba ke ka bangi ka ka amendment bill jong snam arja arpho tingi la penpau ya kata khmat jong u sembut menteri rang ba bat nak liang ka jong uru la ong ba ka lenti ka banyak syahmat jong sarkar jela ka dei ban peti kena ba ka amendment bill jong snam arja arpho ka dei ban trikam ka kawe na ki jing kentho jong ka MHC ka long ba ka sarkar jela ka hab ban pe ban penting kena bakini ki an ki ba sarkar jela ka tre kim dei ban ya tengku ba ki an jong sarkar kami kata ka dei jing tho ka bawan na ka MHC ya ka bangi ngi klam yo i ya kata ka sithi ka dei tang ka jing penpal na kaliang jong usembut menteri rang ba ondang ilayo ya ka sithi ba kata ka jing kentho le singin sala pat kumnu ban penpai la ni ban ajing mut ka sarkar ka i ka ba maka ka dei ban le